Menteri ka Sorkar Jila ubadikmi ia katanat Revenue and Disaster Management uba Kermen Shila ringkat MLA ka Sora uba Gavin Milim kilalet banhiar siya kasnong nong priang kabahap hapo ka Shila bholagan CNRD block. Menteri bad MLA kilalet ban ai jing smolem siya kalong ying jing kisaungud kibakla no nakajing syatap haka kendau ka balajia haka ni kasnong. Menteri haba ai jingkren ulaong baka kinhun jing kipulen mat katanat search and rescue team kidang yale banyo say ki weipat ki basyata baka kendau bat nakaliang jong ulaong baka sorkar kan saay ka jingerap ka basaulak tingka syakani kalong yi. Ban ai blay kerpang yai Menteri Badan Buram jongi ba Kermen Shila ibra palat khanang ya ka por ka bokodol jongi banwan khanang syadu kani ka snong nong priang ka snong ka pangi haphiar jat tegi hajar tegi step ka klo ben simini sinjam banwan khanang sunung ji snong ka benta ka bokongsan kalong mana kaliang ka jongi niwan ban sngolem yakini ki altli ki longye ka wei ka longye jong iba kisan nongru bat ka wei ka longye ka bakin thuk ya lainut ki dukhat jong longye ikong benti ri atang iba kin masing ai bat iba lumlang ri atang ki baladu ya la ka jong ka mensim ka bokodol ka jong ki min sisngi ha nakadaw jong ka jitwa jong ka lum boy nakaliang ka jongi ni penpau i ka jing solem oblay undan ringkat berkini ki mensim ki bokodor bon ai ya ka jing jathai ka babam jikut baraju opor blend dan ringkat bat ba i pathoin jong kini ki dekhot ki baldu ya la ka jong ka jing im bon ai ya ka jing suk bar ka jing tingen bar blend dan ringkat robat ki hakum kani ka por ka bagi asyam kani ka jing susi tena kaliang ka jong ngiru ni son penpau ka jing so buram ka basika de e amar ngi so thu bakani ka jaka kalong bakhan jingai nang tena po surok ba na son penpau ka jing so buram ya ESDU civil jong Sora civil subdivision i Kumari Saloni Verma i BDO ba Hajom i SDPO ba Penhon CM i OC jong Sora police station ba Anthony Kongsit bar kham kar pang e ya ka team jong police personnel nang ni na po Sora police station ya ka search and rescue team bat kumju ya ka SDRF belawan nadu mencisngi ringkat ke jing trelang bat i saldal jong ni snong mat kiwi kinong kit kam snong bat kumju nakaliang jong kinong snong hi baro ki belai trei hakite ki altli ki met bat persang banyo ya baro kini ki sautli ki met menin kasni te nakaliang ka jongi son penpau ka jing so buram ya ka Sorkar Jila apo ke jalam jong Menteri Rangba bat kumju apo ke jalam jong Menteri badi pek ya ka Revenue and Disaster Management kibla airu ya ka jingarap na kabenta kani ki longyeng hakum kani ka por bagi mat ka jing sosi tena kaliang ka jongi so penpau sha buram sika de e ya inong elam snong ba nadu ka tu sngi hadin ka jing pentep ka jongki ni yo i bakilai trei met pat mensim ban persang ban sei ya kini ki met kibla mat ya ka jing sosi atni ki sini adem